step besuk bakmen yipi kilok bi belong ginong sengap ya gane ka YouTube channel jongga Good News TV. Ngai kuble yipi baro haga kerteng batiang tam utrai belong nong pen im jengi uji sukres. Kabenta naga ketir ngi jong blay haga naga step kabangin nyepuson lang. Kalong naga gospel jong Yonis kelenong gaba katsau kadekot kaba pra bat kaba kendai. Kekitin gaba ongkum ne. U Philip ulong hu ko try tu pen iya utau kupa hangi te kelabiang yangi u Jisu u yatho hu ngalong slem kata bat phi bat mempat la itho yanga ko Philip jar ubayo i yanga u yo iya utau kupa kumno ba meong mamete tu pen iya utau kupa hangi ka benta naga ktin ke jong ublei ha ka step kumba Haga step haga gospel ke jong Yonis. Kalenong ke bakatsau ke dekot ke prabat ke bakendai. Ke banginnya puson lang haga step kalong ka jing syakri klem ka jing itu kadon hapdeng ke jing ma. Ka jing syakri klem ke jing itu kerana preng ke jing ma. Kane ke jing keli kalong ke jeliu haga dok nut jong ubriu way pa way. Ublei ulong sisya uba kumno. Ublei ulong sisya uba kumno. Kibriu kimudur ya ublei ba ulong jengai na ka jing im ke jongi bat na ka jaka ke bangidon. Ublei ulong babitar ne ngimla bantip ublei ulong ba kumno. Andai ka gospel ke jong Yonis kelonong ba kendai ka don ke jubab ke basyai yangi ki ba pule yang ke gospel. Kani ka dekat kamdai tang ke jubab handai ka de jing pensyai ke ba paka ke ba ublei upen pau dalade hau Jisu Kristus. Balai lami kene ka jingkeli hau Philip. Ka jingkeli kalong, ka jubab kalong, ba ka jingkenrum kenram, jong ka jinglong kisenran u Jisu Kristus. Ka jingkenrum kenram kalong ka jinglong jong kisenran u Jisu Kristus. Kane ka jia ha ka met shwa ban kem bat ban sanar pna ya u Jisu. Kisenran kidan ka mensem ka jing sngokhia. U Jisu ukuren siap panggi ni ke agai baro buun eno yaki bat kakam ke badang sa jong u lasyania haki sunran ban pendem kene ka daw kolong ba Philip u keli ya ka jing keli ke ba shisha Henry bat ke ba penpau hau kata kalong ko try pen i hangi ya utok pa kelabiang hangi u Philip u kwa ya ka jing penpau kebala ban yoi markmat ne kabangila ban yoi ya ublei hagakam bapla jong u kajubak bau Jisu u ayah u Philip kalapen kulmar ya ka jingmut jong u berkata ka jing jubab jong Jisu kolong slem kat nong la don bat pi Henry pim itu bat pim tip yanga u Philip u kli ya ka jing kli kalong ba ukwa bantip ublei ulong uba kumno ublei ulong uba kumno u Philip ukwa ban pau ya kata ka jingkwa jong u bat kata kalong hadin ba u Philip ulayo sngew ya ka jubab na u Jisu kat no ka jing sngew rem ha u ba itho ba u Jisu udai u ai ba u Jisu ulong u ai kanika kentin ke baong ngala don bat phi kadai ka jingkren jong Jisu kalapen sngew si thang yu Henry wat kata ka jing bat kata ka jing sngew si jong uru haki senran jong u kalong ka jingli yaki ki kentin ke bakit jingmut bat ke bas sngew khia bau Jisu ukren haki kalong tang ka jing sngew si bat dairo ka jing bitar Henry bakim tip bakim sngew tho ya ka jing don jong Jisu haki baro shikata nakadaw balai baki senran u Jisu kim sngew tho kalong balada ki yaj bat u Jisu man kasngi handai kim tip bat kim yoi bat kim sngew tho ka ai ka ba ule laki pej ba open koj yaki bapang handai kim tip bat kumno u Jisu ule yaki kamba hadu katno ka bor ba phla jong Jisu bat sakawai pan
layok sngau ya ujisu bo uhikai daka bor bamayan jong ublay handai kimtip bo udai ublay basyong hau handai kim sngo tho pat ujisu udai uai kane ka pen pau ya ka jingma ka bakrau ya ka jing im jongi kumi khon kristan yo ba ka jing ya dei jongi pat ujisu tangga bangi syutip klem ka jing sngo tho nene klem ka jing itho ya ujisu kadon ka jing ya pher hapdeng ka jing tip bat ka jing ya dei ledangi ong ka jing tip kadai ka jing tip ka basisya syapang ujisu ledangi ong ka jing ya dei kadai ka jing tip ka bangi don ka jing ya jan bat ujisu ha ka jing im jongi gumki kristan kalong bayole se ba ka jing lek jing ya seng jongi da kisnem handai ngim yo i yagi kam ba ule haka jing im jongi ngitip tangya kentin kristan henrik lemdon pat kadur kum ginong bot ya ujisu ngi syakri haki jing syakri baman lakasngi haki jing yeseng handai klem ka jing it bad yo le se nangi kum gi khon kristan kum gi lok ke bas ngap ya kane ko kubor hakane ka step badang ron bun ki badang artatin ya ujisu kum u thomas rang don bun ki badang ki bom sngo tho lene ki bom itho ya ujisu kum u philip u bom sngo tho ya ka bor bad ya ka dur jong ublay badon ha ujisu yo banangi nang don ka jingkeli kum ki jingkeli u philip kini ki jingkeli kidang sawa haduk kini kisngi haka jing im jongi kum ki khon kristan bat kum ki lok ki bas ngap ya kane ko khubor hakane ka stem ujisu ong phim tip syapang jonga henry phim tip yanga philip philip utip ya ujisu kum unong hikai bat kum unong tholpa ndai kine baro ha ujisu upen pau ba ulong kham palat ban ya kita ulong ublay uba donbor ban penkoj ban penim jar ubayo i yanga uyo i ya ukpa kane kalong ka benta ka bahapdeng ka ba u philip bat ujisu kidang yakren ujisu ong jar ubayo i yanga uyo i ya ukpa kane kalong ga we ka jingkren ka ba krautam ka ba ujisu ukren hagi senran jung ujisu ong ujisu ong ba useryem bad kupa henry ukdeu yaki ki ba ulale hakani ka perthei ki dei ki bawan na ka bor ukpa jung ubahabneng ong ba ka jingyo iyanga ka jingyo iyo kalong ka jingyo i ya ukpa ubahabneng kane kamut ba ujisu ulong ka jingpen pau ka bajanai jong ublay hau ublay jubure yalade na ujisu bat na ka jinglong jong upen pau ya ka jinglong jong ha ujisu kris baro ki ki ba ujisu ule ki pen pau ya ka do not ukpa jong ubah beneng haba ujisu umap ya ki pom ne haba ujisu umap ya ki nong pom ublay ru udon ka jingmam haba ujisu ukta bar pen khia ya ki bapang kakti ublay kakta ro yaki habau jisu usya sitom mahlor gedeng pna lapen pau ya ka jing i ublay kumta kane kat khot bat kane kalnong kahikai yangi ublay umlong jingai ne ubamla bantim ne ngitip tikna ba ujisu udon ka jing ujisu udon ka jinglong bakenjablay bapura omtang unong lam kubor kanu ka dur jong ublay kabab ya persya ya ujisu kata kalong kabab bakla ka jingai kristan jungi ka yang scam ne ka senjor halor ka ne ka jingsisya ka ba ujisu udon kikten ki ba ujisu uong hangi hato ngitip ya ujisu simen ne tang habangi penyaso ya kanu ka kenhun balang ne kanu ka niam habangi perkat ya ublay hatungi perkatmu kumba ujisu penpau yalade
Hatu uladon bat ngi haduk kini kisngi. Ngi dang itho ni em lane ngi itho ni em yau. Kane kamdai tang kane kamdai kajing penrem. Nei kadai kajing khot yanga bat yangi baro. Ban itho ya ujisu kalong ban itho ya ublay. Ban yaj bat ujisu kalong ban yaj bat ukpa ubahabneng. Ladangi baro ngi kwa bantip kumno ublay ulong ngi dai ban pej sya ujisu. Ublay udon kawai pat kakmat ban pen isya ka perthai. Ingat bakani ka kubor hakani ka step kalong ka jingarap bat ka jingkerku yang iwei pa iwei ki bayok sngau bat bapeng ya kane ka channel hakani ka step ai bakani ka kubor kan long ka lenti yangi ban itho bat ban yok sngau ya ujisu ublay nirap bat ungerku yangi hakani ka step tungin duai. Kukpa jungi ubah beneng hakani ka step ngi aingu yeme ya ka jingdon rengkat ka jongme hakis ngi kipor ka jing im ka jungi ka balalait no. Bat khamtam hakani ka step ngi layo ban jam hakani ka step ka bat thammai. Ka jinggerku bat ka jingdon rengkat ka jongme kalong bangin itho yeme kum ujisu wakup ya ka dur jong blay. Bat hasilenter ka jing im jongi ngi ngai me men per sngu tho yangi kum ki khon ka bala suspa ka jongme. Yagini barok ngi pan mengi kerpat hagar teng jumi Yesus Kristus nang pen im ngi duai. Amen.